Kababli kadang mot ba unlit yalam yaka shayin. Henry penban une ukit yaka bat ulit pande yaka hakaway ko hotel. Haduk sansi ay kileset yaka hapok kani ko hotel. Bat laong bakini kitray jong kata ko hotel kilelet ro pande yaka shikiwe pat ki hotel. Kani kadai ke jingjia kabalajia ha uchun jong une usnem hagashnong Shri Ganga Nagar Hapo Rajasthan. Layatho baladon ka way ka kana kabala sya rabor ha way unong ya riksho. But hadin kata une unong ya riksho ulalet bandi met no ya gani ka kana ha ka way ka hotel kabadon ha ka juhi ka district pat ka shnong jong gani ka kana. Hang ni laong balaset ya gani ka kana haduk sanski ay. But kitray jong kani ka hotel kila de met no ya kani ka kana ha ka te ka hotel ka jong ki shadu kumbalai phungut ai ki brew. Henry omtang ya kata laong bagite kitray jong kata ka hotel kila lek ro pande met ya kani ka kana ka babli wat shaki way pat ki hotel ki badon para marchan jong ki. Kikimi ki pa jong kani ka kana hamar bagi yo I pagkakon jong ki kamsyam lawan jing hakata kasngi. Kila let siya police station pan let file ya ka FIR. Bat mar haba ki pulit kila yo ka jing tip siya pang kandi kila stang ban let huwet wot ya kandi ka kana. Bat ha kandi ka jing let tokit ka jong ki kilap baha kasngi ka ba ka ja na ying. Laong badon ki ba yo I ya ka pagkasyong hakaway ka riksyo. Bat tang hapo kasan kanta ki pulit kila yo opat yo utray jong kani ka riksyo. Hadin ka jing tokit ki pulit na uni driver riksyo. Kilap ba uni ula dep pande ya kani ka kana ha kaway ko hotel. But bran ki pulit kila lech siya kata ko hotel. But hangta kat kum ki talong kubor layatho ba ha ka arpo artarik jong ujon. Ki pulit kila yo man pelat im ya kani ka kana nakti jong kini ki runar. But ki pulit ki pensi syaru siya ki social media baper. Pa kani ka kana kadang im. But menta kadang don ha ka jing sumar. Ki pulit ki penrem juru ya ki kubor lamler ki bapor ha ki lat patay kubor. Ki bayatu pa kani ka kana kalayap no. But ki mahamru ba ki to ki bapenpor ya kani ka kubor lamler kin sa siya pensitom. Haduk menta ki pulit ki layo ban kem haduk arpo wengut ki brew ki badon ketilang hakani ka kam snew. Pat ki lakhang talaru ya kini ki hotel ki badon keti hakani ka kam runar. Ka anjong kari India ka mana teng ban penbena ne penpau ya kerteng bat kadur jong kani ka kana. Kum si penta ban ya daya ka nam ko burom ka long renjing ka long rayot jong ka babli.